Ka long kaei kaei kaba sngewthaw mula ban ïohsngew ïa ka khubor ba ki arngut ki kynthei na kajuh ka jylla ki leh ïa kajuh ka kam. Kata ka long ba ki ot ïa u private jet jong u lok jong ki. To ngin ïa peit kawei hadien kawei balei bad kaei kaba la jia kaba la pynlong ïa kita ki lok ba kin ot ïa ki private jet lane ki missile jong u lok jong ki. La register mukotduma pyrshah ïa kawei ka kynthei hadien ba ka la pyrshang ban ot ïa ka bynta ba kyrpang jong u lok jong ka hadien ka jingïakynad. Katei ka jingjia ka dei ha Uttar Pradesh kaba don ha Kanpur. Ka jingtohkit kaba nyngkong halor kane ka jingjia la lap ba ka tnga ka la pyrshang ban ot ïa ki dkhot met jong u lok jong ka kiba kham kyrpang katba u dang ïohthiah mynmiet. Une u briew la ithuh ba u dei u nongshong shnong jong ka Varun Vihar. Sa kawei pat ka kynthei kaba dang 21 snem ka rta ka la shah kem noh hadien ba ka la ot ïa ki dkhot met ba kyrpang jong uwei u briew bad hadien ka la pyrshang ban ot sa ïa ka kti jong ka da kajuh ka tiar ha ka janmiet Sngi U Blei ha Muzaffarnagar ha Uttar Pradesh. U Vyom Bindal uba dei u Circle Officer jong ka Civil Lines Police Station u la ong ba ki la ïoh jingtip halor kane ka jingjia ha ka por kumba 4:30 janmiet ha ka Sngi U Blei. Ka khynnah ka la mynsaw ruh ha ka kti ha ka jingïakynad, u la ong bad bynrap ba baroh arngut ki la shah sumar ha hospital jong ka district. Ha ka jingtohkit kaba nyngkong la lap ba utei u rangbah bad katei ka kynthei ki dei kiba ïashong ïasah ha ka shnong Chattawal ha Kulheidi bad ki la ïadon ka jingïadei kaba la 8 snem kynthih, ong utei u heh officer. La ïathuh ba katei ka kynthei ka la ïathuh ha ki pulit ba utei u briew u la pynbeit ïa ka jingkhawai shongkurim jong u bad kawei pat ka briew. Kumta nga la sngewsih ïa kata, kumta nga la kyrpad ïa u ban ïakynduh ïa nga ha ka sien kaba khatduh bad u la mynjur. Bad ha kata ka jingïakynduh nga la bitar bad thombor ïa ki bynta ba kyrpang jong u bad hadien nga la pyrshang ban pynmynsaw ïa lade, ka la ïathuh ha ki pulit, la ong u Bindal, u heh officer jong ki pulit. Shisien pyrkhat ka bha palat pynai jingsneng. Tangba da pyrkhat ha kawei ka rukom pat myntoi aïu wat lada ngi pynïap ruh haba kam don kata ka jingïaieit ka jingïasngewthuh jingmut, ym don jingmut ban ïashong lane ban ïasah ryngkat. Katto ka khubor ka la poi sha kaba kut, im slem ka bri u Hynñiewtrep. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan bad ka por ba kordor jong phi, ngin sa ïashem pat ha ka